Sa shisien biang u Andre Onana u kylla long u nongpynrem ïa ka Manchester United ha ka Champions League. Mynta ka step, hadien ba ka jingbakla pass jong u ka la pynïoh red card ïa u Casemiro, ka la ai kawei ka penalty kaba u Icardi u la shoot sharud, kaba la pynlong ïa ka Manchester United ban ïalehkai tang 10 ngut ki rangïalehkai naduh ka minit ba 77, bad kaba la pynlong ruh ïa ka United ban shah thep shi kol ha ka minit ba 81 lyngba u Icardi, hadien ba u Casemiro u la ïoh red card. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki sawa ïom, hadien ba u la pyni ïa la ka jingtbit haba u don bad ka Inter Milan ha ka samoi ba la dep. U Andre Onana mynta u la kylla long u nongap kol uba pynrem ïa ka Manchester United lyngba ki jingbakla jong u. Ha ka jingïalehkai Champions League kaba la dep pyrshah ïa ka Bayern Munich, u Onana u la pynduh mynsiem ïa la ka tim bad shah rem syndon ha khmat ka Bayern da 4 la 3 kol lyngba ki jingbakla jong u. Bad mynta ka miet ruh ki jingbakla jong u ka la pynrem ïa ka United da 2 la 3 kol ha khmat ka Galatasaray. Kane ka jingshah rem ka United ka nang buh jingeh ïa u Ten Hag, hadien ba lai sngi mynshuwa ka United ka la shah rem da 0 la 1 kol ha khmat ka Crystal Palace. Haba phai sha ka jingïalehkai, ka United kaba ïalehkai ha khmat ki nongkyrshan kiba la pyndap ïa ka stadium ka la sdang paka bha lyngba ka kol na u Rasmus Højlund ha ka minit ba 17. Pynban u Saha ha ka minit ba 23 u la pynïakhaid ïa ka jingïalehkai da mar la kawei, kaba la pynlong ruh ïa ki arliang mamla ban shongthait ha ka por ba kut shiteng lyngba ka jingïakhaid kaba long da mar 1 kol. Haba wan ban bteng ïa ka kylla kaba ar, u Rasmus Højlund ha ka minit ba 67 u la rah ïa ka bol naduh jan mar shiteng ka madan, bad ynda u la poi hajan kol u la kyrwit ïa ka bol shapoh kol, kaba la pynlong syndon ïa ka United ban lam khmat biang ïa ka jingïalehkai da 2 la 1. Ym slem tang hadien 4 minit, ka Galatasaray lyngba u Aktürkoğlu ha ka minit ba 71 u la ïoh ban pynïakhaid da mar 2 kol na ka bynta ka Galatasaray. Kane ka jingïakhaid ka la neh katto katne por haba ha ka minit ba 76 u Onana u la leh kam kai shaba palat, haba ïa ka bol ba la pass sha u da u defender, ha ka jaka ban pass ïa la ki jong ki rangïalehkai, u la ai pynban sha u rangïalehkai ka Galatasaray, kaba la pynlong ïa u Casemiro ban thom da ka bor ïa une u rangïalehkai ka Galatasaray, khnang ba un ym ïoh thep ïa ka bol shapoh kol, kaba la pynlong ruh ïa u ban ïoh red card syndon bad ban shah beh na pdeng madan ha ka minit ba 77. Wat la u Icardi u la lait ïa ka penalty ba la ïoh lyngba ka jingthombor u Casemiro, pynban ha ka minit ba 81 u la ïoh ban thep kol hadien ba ka United ka la ïalehkai tang 10 ngut ki rangïalehkai hadien ka jingïoh red card u Casemiro. Lyngba kane ka jingshah rem, ka United ka khlem pat kamai points ei ei na ki artylli ki jingïalehkai ha ka Champions League, bad ka don ha trai duh ka miej ïakheiñ point. Lyngba kane ka jingshah rem lehse ka jingïaishah ki bor pynïaid ka United kan nang duna ïa u Ten Hag, bad ka jingbujli da u Onana ha ka jaka u David De Gea ban ap kol na ka bynta ka United, imat ka dei ka rai kaba bakla. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, te tad haduh ban ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun. Audio Jungle.